Kabate CTV. Tungin dikmi yaki khubor hakimat na kabasdang shwa yaki khubor na kaleng kajla. Ka Meghalaya Biodiversity Board kalaraki yak International Day for Biological Diversity halor ka phang padeng be part of the plan ya kabala penlong ha ususu tham auditorium Shillong. Ha gani kaji rakhi uba DP Watlang Chief Secretary Ulawan Banlong kum ukongsan. Ya ka International Day for Biological Diversity ni ka World Biodiversity Day laju rakhi man usnam ha ka arfu artari ubnai jamang nakabenta ban kintiu ha ka day bat ka biodiversity conservation. Kahanyutrap achik national movement Eastern West Khasi Hills District balalam kamat da u president usamla artist rintathyang kala IT da ka jingtho ha u deputy commissioner jongka Eastern West Khasi Hills District uba ji kharmau plang ban kirpat ba ka sarkar kan pinbyang shushu ya kitna trekam ki barang duna hapo kanika district ka barang shupli thamai minta khndiat snam kila ai jimut banbo eki office marjan bat ka office u deputy commissioner Henry Ombanra shawai palat san kilometer na ka headquarters jongka district uba Alantri Dakhar u Vice President Jongka United Democratic Party habakan tho halor ka examen barang shudap Jongka Kuwait ya ka balapan long da ka National Testing Agency ulaong ba ka sarkar jilla kadai ban pinbor ya ki bor badai khmi bakan om jiashu kumbala jia habakren skilat pathai khubor uba alan ulaong ba ka examen ka barang shudap Jongka Kuwait ka bapan long haskul ba nehu kalabo jing e bha ya ki khana namar ba ka examen kadangkut hadu khandai steng minmit ka jingbom dan ki nala ki babyang baka kanya lenti kala penlong ya kasurok hasilenter jong kasnong dam senyong man shlei da ka kat hadu bagi kali ki ha ban yat da ka jingbom ban si na kani kasurok ka bala kala kapung kani ka jing shlei jong kani kasurak kala jia tang hapo khandiat khanta ba ulap ba ubajur ulat her hanong ba shilong ha ka arpu artarik ujemang arjar arsaw na do kapor kumba khat arsteng no phaisngi ki kali ki bawan na kathan polo ban let shanong men song bat ki bawan na nong men song ban let chapolo kila hab ban yai leng ba na kani kasurak kabala shlei da ka bat ka jing shlei jong kani kasurak kala pen sertok ru wat ki pat ba nong let no wan ki ba yai kjat leng ba kani kasurak Vice President Jongka United Democratic Party uba Alan Dakhar ulapan pau ba kani ka MP election barang shudap kadai ka election ka be pair bha na ki pat ki election ki bala dep bat kadai ba bha hiru ban shim jingkhen habaya kren bat ki lat pathai khubor uba Alan ula ong ba kani ka MP election barang shudap ki bon bha ki vote ki bajar bat kum ka party ka snusngan ba ki don bon ki MLA ka UDP Khasi Hills Namar ka jingle jabo jong ki brio ki bawan kai shapo ka jilla Meghalaya dak ba brat pathare ki jabo jaban ka Nyutrap Integrated Territorial Organization Umsning Circle kalalet banbo dak dor khas ha u officer in charge ka Umyam Police Station ka hito kalap ba ki bus tourist ki bayang hasurak ba National Highway South South ki brat pathare ki jabo kum ki plastic ki bilor bat ki we ki babu jingma ya kamaryang bat ka saudong saukun kani ka jing bread pathar kadai nadu ka jingking flyover Umyam ter hadu ka jingking dam badang shna minta bat kani ka jingle bum sot nyaw jong ki no wan jungo kai perthai kan kta ya kamaryang hapo jong ka dong ka than uba sanbor shulai ubalong unong yalam jong ka Bharatiya Janata Party baru MLA jong ka South Shillong constituency ulaong ba kan long ka jingdu nong ka bakraw ya ka jilla Meghalaya lara ki seng san perthai kum ka Congress ka Voice of the People's Party but ka United Democratic Party kin job ya ka election Lok Sabha na Shillong bat Natura parliamentary seats ulaong ba kini ki seng san perthai kin shukut tang habashong hakalyang persha Lok Sabha hadu ka bakut jong ka sansnem hakawai pat ka khubor uba sanbor ulaong ba kumbalai pho na ka shispa kinong krishan jong u kim shimla the vote haka election Lok Sabha naga daw ba ki bitar ya ka jingbom penyeng kertong jong ka BJP na Shillong parliamentary seat ha ka jing kren bat kilat pathai khubor uba sanbor ulaong ba kinong the vote ki blalet sha ki polling station haba kim yo ya ka sharp jong usintiu lotus
kila mi no na ka jaka thep vote. Ka jingjulor na ka jingplu ka yengmani jong ka Balang Presbyterian Hamupliang West Giant Hills District kalakot hadu kumba shiklor shiteng. Habaya keren bat udukot jong ka komiti Balang jong ka Balang Presbyterian Mupliang uba a ringklem ulayat hu ba kadai ka yengmani batumai ka ba kidang shudap shna mention snam. Uba ringklem ulayat hu ru ba ka daw ba ka ding kala yo ban bam lut plan ya kani ka yengmani kadai namar ka jing slam palat ki kali penlip ding ban poi ha kani ka jaka namar ba ki wan nadu juwai. Ula ong balaradon ka kali penlip ding tang na nartiang ru lala ban tem ya ka ding. Wala ompat syam lala ban pentikna ya ka daw tenrai jong ka jingplu jong ka ni ka yengmani henry la suba bakala bandai na ka jingthut ka boarding electric. Haka Balang Presbyterian Mupliang kinon kumba pras pangut AA ki dukot jong ka Balang. Uba John F. Karshiying, uba day chairman jong ka Grand Council of Chiefs of Meghalaya but u advisor jong ka Federation of Khasi States ula batay benya bin pa bin halor ka duler yasoy hapadang ki CM jong ki Hima Khasi but ka Sarkar India ya ka bala tip kum ka instrument of accession kani ki jing batay jong u ka day ha ka jingalang bala penlong da ka Khasi department jong ka St. Edmunds College Shillong. Kajing ay jing keren jong ba John Karshiying halor kani ka subject kalong ba ki samla puli jong ka Khasi department ka college kin yo ya ka jing tip ka babnya halor kani ka duler ban pinya so shak doba India ki Hima Khasi hadian ka jing yo lai lo jong ka ri India na ka jing senshar jong ki pareng. Hagani ka sngi bala pelat pat baru ya ka mugjin arjar arsaw bala ay kerteng ka rinsan top khatway la sakhilang da u principal in charge jong ka college u brother Simon Coelho u head jong ka Khasi department u babu BS Basan ka Dr. Rosa M. Maulong mat ki samla puli jong ka college. Mintapat tuinek mi ya ki mat jong ki khubor nakaleng kari. U menteri rang badu kari u Narendra Modi uloko baka India minta ka don ha kerdan ka bahajrong mat ka bat ya ka kerdan bahsan ha ka perthei ha ba phai shakalyang jong ka yo ka kot. Modi ula ong bahaba ka India ka keren ki ri ka perthei baro ki sngap bat ki burom. Ula keren ya kani ha ka jingalap election jong u ha Uttar Pradesh. Ka Vishwa Hindu Parishad kala mudoi da ka mukot duma hapo ka Calcutta High Court persya ya ka menteri rangba jong ka West Bengal ka Mamata Banerjee namar ka jingkan tho jong ka ya ki noyalam niam kum ya ki noyalam ka Bharat Sevashram Sangha ki noyalam niam jong ka Ramkrishna Math and Ramkrishna Mission pat ka International Society for Krishna Consciousness lane ka baki khot lingkot ka ISKCON. Da ka bakno baki day ki nongtray jong ka seng BJP but ki kro vote ya ka BJP hakani ka election Lok Sabha. Ka seng Vishwa Hindu Parishad lani ka VHP kala pinbana bakan pinlong ru da ka jinga ki haka arpusaw tarik ujemang ha Kolkata. Ki pait ba ha Gujarat ki persya bah ya ka jing pendat da smart meter ban shim jing ken ya ka bai thangding ha yeng jong ki but ha pedeng kani ka jing persya uwei urang ba ubana vadodara ulayo da ka belat ka bahdu kandailak arpusaw hajar tingka na ka benta shibnai. Uni urang ba udai ubasa wai but ula kindit ha bapoi ka message ha ka mobile jong u na ka Madhya Gujarat Vij Corporation Limited ban pintip ya ka bai thangding jong u. Ka Anti-Corruption Bureau ha Telangana kala kem yau Assistant Commissioner of Police US Uma Narasimha Rao namarba ka jingdon jingem jong u kam ya hapshu bat ka kamay ba uyo na ka kam ba utrei. Kilalet khenra ha ka yingsa jong u ha Hyderabad bar ha ki khatlai tali ki jaka ha Telangana bat ha Visakhapatnam bat kila yo kurup ya ki kot kisla ba ulong terai ya khatsan tali ki jaka ki pisa ki ksiar ki ksa bat ki weipat ki jingdon jingem ki ba shongdor laiklur sanphaulak tingka. Uni uhe pulit udai u ACP jong ka Economic Offences Wing ha Central Crime Station ha Hyderabad. Ki pulit ka Assam kila kem ya khandaingut ki brio ki basyong kha khna. Ki pulit kila ya thu ba u Bilal Udin u basyong basa ha Kabiraban kabadon ha Karimganj District udan jingade bat ka wei ka khna ka badang rit karta.
Kilalap da ki bahayeng hasem jongki kila penbet ban penyatho pat hadien bala yo jingtep ya kani ki pulit kila let shaka jaka ya tho pat ki kem ya utai ubrio bat ya prangut ki wei pat ka sam ka perking baha menta ya ka jing shong kha khna bat ka jing penstom ya ki badon kti ka long ka ba e u polling officer ha ka wei ka jaka thap vote ha Uttar Pradesh ula sha sosponno na ka kam jong u namar ba u ya shandur selfie bat kinong thap vote ha ka polling station ka ba udan u Ashish Kumar Arya udai unong hikai ha ka wei ka school ha Hamirpur district ka sarkar Rajasthan kala wenglut no ya ka shuti jong kinong trai ka tanat ka koit ka khia ki batrai ha ki jaka sumar bat kala hukum ya ki ba ki dei ban don bet ha ki jaka trai jong ki pat ka daw ka dei namar ka jingshit palat ka beneng Katanat ka koit ka khia kala wenglut no ya ka shuti jong ki doktor ki nurse bat ki nongtrai ha ki jaka sumar. Ka sarkar kala hukum ru ba ki jaka sumar ki dei ban penkhre ka jaka ba kerpang ban sumar ya ki brio ki ba yopang na ka daw ka jingshit ka sni bat ki dei ban pentikna ba ki dawai ki dei ban biang pat ki wei pat ki tiar ba dei ban le test ki dei ban biang lut. Labatha ya ki asha ba ki dei ban pensung thu ki pat ba kim dei ban sha sngi than bat labatha ru ban pen biang lepa ki tiar jing sumar ha ki jakat rei bala shis pa sngi hadin shitayo bala dep ka jinga thap vote menta kala sapriang ka video jong MLA ka YSRCP ha Andhra Pradesh ya ka ba upinjulor ya ka electronic voting machine ha ka video bala sapriang u MLA ka Macherla Upinili Ramakrishna Reddy ula rung shaka jaka thap vote bat ula lenthau yaka EVM. Mentapat tu ini pai shakimat kubor na keleng ke perthai. U menteri ketenat yadari jongka Israel. U Israel Katz ula hukum yaki ambassador jongka Israel kibadon ha Ireland bat Norway bagi day ban wan pai no. Kani ka hukum ka Israel ka day hadien bagi artali ki ri kila penbena bakin ithut no ya ka Palestine kum ka ri balai lot. Ulaong bagi ri ki ba Krishan ya ka Palestine ki day ki ri ki ba aijing ro ya ki kam runar ki ba ka Hamas kala le ya ki nong Israel. U National Security Advisor barim jongka United States u Robert O'Brien u badairu u parlok baya jantam bat u President Donald Trump ula dawa naka US bakadai ban pinchtom yaki officer jongka International Criminal Court kiba kwa ban kem ya u menteri rambadu ka Israel u Benjamin Netanyahu ula dawa baka US kadai ban kurup yaka bank account jongki bat ban omdai ban ailat yaki bakin let jinglet shabari ula keren yakani dai hadian ka jingwan ya kdo jong u naki noyalam ka Israel ka ying darbar thawan jongka Vietnam kala menjur ba menteri sarkar u babat yaktanat public security uto lam un shimtino kum u president bathamai jong ka Vietnam kani karai ke ying darbar kadai hadian ka jingvisan no jong u president Vo Van Thuong nagadaw ka jingsha no bamsap ulam undai u president balai jong ka Vietnam u menteri katanat korbari jong ka Spain u host Manuel Alvarez Ulapin bana baka Spain kala wan pai no ya ka ambassador jongka na Argentina. Ya kani karai la shim hadin ba u president ka Argentina u Javier Milei ula keren ben ya u president ka Spain u Pedro Sanchez ba ya ka lok jong u. Ka Spain kala khot hajir ya u ambassador ka Argentina ubadan ha Spain bat dawa ba u president ka Argentina udai ban panmam hakmat ki pat ba Henry umtre ban panmam Unikesh Arora ubadai unong India ubat ya ka kerdan baar ha United States kum u chief executive officer ubarem jing siutam Unikesh udai u CEO jong ka Palo Alto Network kidon khat nyongut kinong India ki babat hapo ka kerdan ka basan spa ngut Ushantanu Narayan, u CEO jong ka Adobe, ubat ya kekerdan bakhatway, uniru udai unong India. Hausnam arajar arpulai, u Arora u kamay shispa sanpaway $1.6 million, but u Narayan pat u kamay $1.6 million. U Mark Zuckerberg, u CEO jong ka Meta u kamay $1.6 million,
Katba u Sundar Pichai, u CEO jong ka Alphabets u kamai $1.4 million uniru udai unong India. U Emmanuel Macron, shen unlet syaka daulenong New Caledonia, ban letpet ya kate ka daulenong jong ka France, kabadon hapadeng ka jinga kanat. Hadu menta u Macron ulapha arjar news pa ngut ki pulit, bat ki sipai shan New Caledonia, ban tem ya ka jinga kanat hadien ka jinga brio, namar ka jinga ki ka bajur. U nongsen syar bahakli du ka Iran, u Ayatollah Ali Khamenei, ulalam khamat ha ka jingle burom khaddu ya kamet basa jong u President Ibrahim Raisi. U Menteri Ketenat Korbari, u Hussein Amir Abdul Halain, bat ki weipat ki belayap ha ka jing bethay ka helikopter ba ki syong. U Khamenei ulayalam ya ka jing duai ka balapin long ha Tehran University. Ka sorkar Iran kala maham lepa ya kinu ki batmu ban pinlong jinga ki ha ka sngi le burom ya u President. U acting president u Muhammad Mukber ulayam rang ba ha kate ka jingle niam ya u president da ki lakmut ki pat ba kila tuot sha ka jingle niam ya u president jong ka Iran ya ka met jong u entep ha ka mit sngi palai u vice president ka India u Jagdeep Dhankar ulapoi handong ba Tehran ha ka janmiet jong ka sngi balang ban let sngolam halor ka jingklat no jong u president ka Iran u Ibrahim Raisi bat ki weipat ki balayap ha ka jingpathay ka helikopter ki he sarkar jong ka Iran kila pedang snobha ya u Jagdeep ha ka por ba uwan ha Iran ka President Draupadi Murmu bat u menteri rangbat do kari u Narendra Modi ru kila pha ka jing sngolam jong ki sha ka Iran. Kitu kilong ki khubor na kimat kublai.